FB cắt nô nghi nghèo bằng nghi già kiên đua luôn bát kiên thay bát xuyên răng ô nhì lệ FB cắt nô nghi nghèo bằng nghi già kiên đua luôn bát kiên thay bát xuyên răng VIC kawai yang aki kod Vicky second day kerdeng art friend hapa FB pide ki sam la pide ki demen art friend yang nga kloi ban confirm haga por bangas tang le FB nikom ki khmat jonga ngas ngau ki king bayong bacan dai chatai wo ka jing thaba nga kwa pan online sa baro art so kenta dak tang shu on ki kerdeng ki dur ki pau amai tu I thau de sam la nei khai yap sau pabru ki sneu brio have bing yo I layan don lang bat karbat kasi kia bos kia shon kana jing ibang tangla ki girls FB banyak ki atas kang panpet kadur te ka jing ibang Henry datek pat kano ka jing yale meng hi sis hi bro pi along kum no pi chat pi klan kum na benga kam ka jam day atek bah kum ne ngau tenat ngau ya datek bat ki to ki ba ak pat ngau tenat ti sha kan ne ka le kai FB hangam marwe ngam nong ong pat ya pi ngia pos ki dur kano ka jing shong bangan nhau ka men ru oh ngidas ngau hit kong red kong na kong du pido samlan ne em ya pi nga kwa ya lu ide samlan ne khayap sau ya I ngam itu namar habang ape kilong kiju hai ngatek ye I pat ngape profile kiriam ki bed of kano jing last time phone number jong pi yang asap hato ai lada pi offline ya pi nga kwa kol kai reply na I mentanga akmi ngashong bed khop chanai chatai ru ngam ki ta shu ai phone number jong I yanga ngasif pengkloi kerteng ngada tho bha omdei tangkata ngap shwa shanga nganya thu sakawai ka story menta shapak away upara lok ba I jonga ngan pesngau hakane ka jing rai menta hi bro ngayo ka wei ka GF na FB jing stai ka dur palat ya ka maduri tangawai ngan dinjar bagas ngap menti ngakwa yo I ka peniat Henry kam jur ki oh kada to me yo David bat ka temen Henry uong em usnyu kli pat udang ben kum tang stang banya wade ka jing shisha mau bat nga ngila yas ngau ling a suki ngitip ya jing shisha dei dat temen bala kham no karta nalor ki net la kham duna wat ka do ong lak tha hap ai da do kha sabai lut ki jitrashi tom jong u sabai lut barok hoi ki jing thmu half b tang ngis ngahun shisha half b tang pat ngis ngau sam ki yo